Ki paidbah na kylleng jong ka ri Khasi mynta ka sngi ha ka 1 tarik bnai ba 6 ki la leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem da ka mynsiem ka jingsngewkmen hadien ka jingpynbna jong i Bah Ardent da kaba pule shai ha khmat ki paidbah ïa ka notification ba la phah da ka sorkar. Kum ban shu pynkynmaw hadien jong ka jingshim rai jong i Bah Ardent kum u president jong ka Voice of the People Party, uba long ruh u MLA jong ka Nongkrem constituency, bad uba ki paidbah baroh ki tip ïa i kum u nongïalam ka jaitbynriew, ym tang kum u MLA. Bad iba la shim ruh ïa ka rai ban ïakhun tyngeh ban dawa na ka sorkar ïa ka bhah thungkam thungjam. Hynrei mynta ka sngi ka dei ka sngi ka jingjop ïa i Bah Ardent, khamtam ïa ka jaitbynriew. Lyngba ka jingmynjur ka sorkar ban peit bniah biang ïa ka bhah thungkam thungjam. Hashwa ba ki paidbah kin leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem, i Bah Ardent i la pyndem hi da lade ha ki jingduwai ryngkat bad u paidbah. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngin ïohi ba ki nongïalam ki pyndem ha khmat ka jingduwai ryngkat ka jingjop kaba don burom. Ryngkat shisha ïa ngi ken Trai, naduh ba ngi sdang ïa ka party bad haduh kane ka por kaba mynta, ngi la dei ban ïaid lynti shisha ïa ka lynti kaba eh hapdeng ka jingbym sngewthuh jong ki paidbah, hapdeng ka jingshah ïalam bakla ka jong ki. Teng teng ka la don ka jingartatien ïa kata ka mynsiem kaba slur ka jong ngi ko Trai, ba ngin shakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei Trai, nga sngew ban ainguh ïa me ba me la pynpeit ïa ki khmat jong ki paidbah ba kin ïohi ïa ka Voice of the People Party ba ka don shisha ïa kata ka jingthmu ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Trai ba bha bad skhem ïa ngi kum ki nongïalam, sumar ïa ngi ken Trai, ri ïa ngi kum ki nongïalam ba ngin don kawei ka jingmut, kawei ka jingpyrkhat, kan ym don ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingsngewkhraw hapdeng jong ngi ko Trai. Hynrei ngin ïalam ïa u paidbah u jong me ken Trai, uba me la buh ïa ngi ken Trai ha kane ka juk, ha kane ka por ken Trai, ba ngin leh ïa kaba bha ken Trai, ba ngin pyrkhat tang ïa kaei kaei kaba bha ko Trai, ba ngin leh ïa kaba dei bad ba ngin kren beit tang ïa ka jingshisha ko Trai. Ngin ym rit ko Trai ban kren ïa ka jingshisha, ngin ym rit ko Trai ban leh ïa kaba dei ko Trai. Kyrshan bor Trai, kumba me la don ryngkat bad ngi, ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh ka leit sha me ko Trai. Khublei shibun Trai namar ka jingsngap ka jong me ïa ka jingduwai ka jong ngi. Trai, ngi don ka jingkyrmen ha me ko Trai. Kumba u shakri jong me A Trai u ong, ha me ko Trai nga shaniah, wat rai ban pynlehraiñ ïa nga lano lano ruh. Trai shisha mem shym la pynlehraiñ ïa ngi kum ka Voice of the People Party. Mem shym la pynlehraiñ ïa ngi baroh kiba wan ban duwai ïa kane ka jaka ken Trai, kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Nang ïalam ma me nangne shakhmat ko Trai, ngin ïaid da ka jingngeit, ngin jop ïa kawei ka thma hadien kawei ka thma. Naba kine baroh Trai nga ainguh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, mynta ruh bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.